Habapej hasilanter lenti jong surok ba GS Road National Highway 6 kabaham hagi benta jong than nongpo Haribhoi district kalong ba internet dak jingdon jong ying gi bahe ki ba dei ki dukan ki ba shaj wan bam wan di ki nong le jinglej ki ba nakaleng bat kalalong ka jingmento ye ki babon Henry ka jingle klemakor jong ki katto ka ne ki dukan ki balapaniaj dak ki briu ki banabar lani ki bar jilla ki ba shong hakum kite ki dukan bam ki ba juan bam wan di dak ki briu ki ba lej jinglej bat kene ke jingle klemakor jong kiti ki trai dukan dak ba pentuj ya ki jabo ki bami na kiti ki jakabam sya ki nala shnong bat klem le bha bat pentuj bha bat kene kalawan ra ya ki jingwit ki paj ba shnong ki ba lej ki bawan na kene ki jaka kabadan kiti ki dukan namar ke jingsma iuli ki bami na nala pentuj jabo ki trai dukan kene ke dukan gede latip kum ka sardarji de dhaba ka bahap hak shnong mautunum hak bai bat kene na galiang jong ki nong ilam ka seng KSU pahamrnya unit hadin ke jingyo jing ujor na ki katto ka ne ki brushnong bat ki pajba ki bujule juan man gasngi ne ki jaka klelej ban yekren nyau trai ki dukan ban le bha ye ki nala da ka boong babaro ki brushnong ki dang yele ban pen khoj ye ki saudong sokun jong ashnong henry ki ne ki briu ki banabar ki bawan ban tre ban khta bat sengkam sengjam ki wan ban le klemakor bat penjabo kalalong ka bakin nong yalam jong ka seng kim ailat satya hadin kum bakatto ka ne porpat ki trai dukan ki labatha bat trei wut ban le bha ya kene kanala pentuj bat ke pentuj jabo Biang. Hah? Tahu dia ni kata bom tu betul. Isma one no isma. Lihat kat ke perilang baka senang kampingai ni adin bangi layo ke jing jor nanti pajba kalau ki kena skul ki bayaj bayeng ki balik lawan nang ni aya ke isma jo kan ni kenala akan ni ka step pementang layo pan baik daladihi angkat ke jing lang jo ki hot jo ka unit angkat bati riu jo ka kalian ni hot jo ka senang ngi wan baik kan ni jing man jo kan ki jaka bati kem ya ke jing jabo kepala palat nah kalian jongi angkat baka KSU pahamrinya unit ni aipor ya kan ka haba bahkan pen khuj lane pen khuj mensuban lo ya kini kinala apo sitayo bat lada kinle yang masih ban ujar sektor di baham halor nah kalian jongi ka kemudian ila ai ka jing maham ya ki tak bat bat kinle kinle ya badan kam Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru ar nyau lai